Kung siap ngai kublai ya pi iwe pa iwe kan ka por ka pamanta. Lengba juga ni ka YouTube channel ka chunga sai tin pat. Kun juga beri nyotrap. Kai ka masik ka banga don bonong kai ka kubor ka banga don bonong kan ka por ka long ka manta. Manta ka long ba. Ngong ya pi pa ba. Nganget ba. Bun na pedeng jungi ngila sakhi ya kata. Bun na pedeng jungi ngila yo iya kata. Bun na pedeng jungi pan ngila mat hiru. Ya kata ka ka baja. Nagapor sa kapor, haswa baja, haswa ba. Kanong kano ka ela ka ka MBC lison, la ka ka MLN lison, la ka kano ka pentangong ya pi ka jingja, kela kawan banja, kela kawan ban penbik ban pensengit ban penting, ban pen yapi yang apa yapi. Te kumta parari, kai ka bangadon bonong ka kapor kalong. Ondal ajam mentala jam kan ka MBC election ngong ya pi kibabun ki MLA ki MBC kibabun ki khmat ki jogi ngong ya pi ki penbi ki penbi ngong ya pi ya ubriu bakim nom keren menta sikata ya ubriu bakim nom keren sikatupat menta onda ki layo iya pi halanti ha mungkin pat ki pensenge ya kakali ki jogi kiwan ya kapan pen kiwan yang kapan kublai kiti ya pi kata kene ke way ka number 1 ke way ka chipen be kabar kalong wata unung no tu nong bi kmat warung haki dukan sha u pen khilai sha ya pi u ai khilai sha ya pi kata kene ke number 2 ter ta ke number 3 kalong kumne pi ki balang mendang ya pi ki wan ban penbit daki bunjat ki jing penbit ki baha harukom kumbang ong ki yakendu ya pi halanti ki kloi ban sange eka kali jongki ki wan ban ya kublek ti bat pi compare la pilong bajabo compare la pilon bo la ne ka jaklia haga kti ka jongpi ki wan ya ban kublek ti pi kata ga dei onda lakut ka ni ka election pan ngong ya pi da pilek ban kendu la ki office ki jokiru phim nom lam ya ki phim nom lam ya ki ai dau da kumne da kumtai lek sabar lek meeting ki don hangne don nang tai noi but simun ki jing ban bit ki wan ngong ya pi hagen ka por ka menta khamta menta le la jan ga ke MPC ngong ya pi ki wan dei ka jing wan ban bit ngong ya pi kini ki jing wan ngong ya pi ka bomde shu ka bakai namar ba haswa ba ki hi kin yo ban shona ka chuki ngong ya pi ban besar ya la de ngong ya pi ban besar nam ta ki kun ki jonga ki joki ngong ya pi shimun ki jing ban bit ki wan hakum kini ki por ki kloiru ban aitin ya ki yung baduk ki kloiru ban ai repairing pan khana na bata ki baduk ki batoi ngong ya pi ki kloi ha ki bari jingri ki kloiru ban ai snyang ban ai blang ban ai mafi ban ai kada ban ai siar kumda ter onda lakut election kitu ki jing ai ki jong ki ngong ya pi kia ki lakut nomor ba haswa ka election ngong ya pi haga shibnai arbnai shibun ki jing penbit ki wan dakut ke election kitur ki lale kata ga de ki jisha nga iba na gitu ki por ki bala khandiat snam ki bala le no shadin jongi haswa election ki samsiang dei onda dap katuk em ne isnyang baro ki ya namar ma kane ki jing penbit pi kane ki jing penbit namar kata dau bagi penbit hantu ngong ya pi onda la dep katu pat kiro kila le oke stoi kada dia nomor kata ngong ya pi parari ngong ya pi kiwi ki babun ni ki parti ngong ya pi hakum kini ki por ki wan ban penbit bat pen shobit yang awal ya pi ngidei ban don kada ka jumut ka perkhat ka bamanta balai bakat kitu ki por ki ba empat sedang election empat sungsit election balai pat kim sam skim balai pat kim sam kitin balai pat kim sam jingri balai pat kim ai baisha balai pat ki wan ban khuble yengi on alajan election pat se kali khuble yengi yo puru khane ye posurok ro kata kali ga ka jilong ka jogi
kau ngong ngai pi ngakan tu kan pam pi ngong ngai pi daki ai simbe ai tin simbe ai pon khana snabe ai senyang ribe ai belang ribe ai masih ribe ai khunsiar ribe ai kali nyabe lei piknik lei be ngong ngai pi tang ba kan mau ngong ngai pi ngim dei pat ban sha thiet lada mangawan pingin sha thiet bangin ngom nu akna ke jumpen bit ki jumki ngong ngai pi om pon to shu bangin ra la mayong om pon to shu bangin tawa ya ka ho om pon to shu hari la jong om pon to shu ya gino gino ngong ngai pi lada pi dang don ka jingbit ngong ngai pi kumba nagaliang jungka voice of the people party ni tim ba ka party ka ba kui ka party ka ba hop nganu banong ka party ka ba kwa shisha ka ba don shisha ka ta nongrim blay ong pi ya ka voice of the people mata ong pi ki jim ka wang kti lai peu jat lai peu scare ki jim ka wang kti ong pi kum ka example la sadar na yo discourse halor ka dipna ngong pi klempo klempo basu te pop kala de kumjuru ya ka voice of the people party mata ong pi kinte pop beji ya ka voice of the people party ngong pi but ki donro ki bakatu kane teli gisnong kumba katu kan teli gisnong ngong pi kini kirang ba snong ki babat hagi party high level ngong pi what hagi jingwan kublai jong MP ro kimsha ki ai dau da kumne kum tai ngong pi hagi sapat gidei bandon kata kaman sim ka ba nganong gum no ka ba su kemen ka ba su khalau kai ka MP lawan sedang jengi tele kalau ka ba babok em so khanya em jisha peu sei kalau mar kompong ngong pi kita ki baro gidi kita ki jim persa ya ka voice of people ya ki briu ki babaha ngong pi barabor ngong pi ka jing keno ka jing pento bria kan don be yi ngong pi ka don be yi ngim ju bna ya briu bale kam isne ngim ju yalap ya briu bale kam isne ni kloi ban yalap yo boto yo baklem menimit tu satu tu masih juga deh senyang juga kau kubur wat hapo Amerika apa lagi lega nak sabar dia lah apa yang kubur senyum Henry haka bapa ngong yapi kam nyar bagi beriu kim penpur kana ngong yapi namar babale namar ba hang ne hari jongi la sensyar kata kacingdum namar ba hage jingmut ke perkat kiba kato kan negut kita gibriu kiba kham lekha ngong yapi la sensyar la kacingdum haga jabing ga joki ngong yapi te kacingketu ga jonga yaki kun juga briu uhen yotra punyo skum ngong yapi ngin misha kaman bangin persang tes ya ka voice of the people party ha kan ke MDC ke bamanta wat laki kro yang ada kumne kumtai ngyepi wat ladaki wan haga por ka bangi yam wat laki wan ban nyan ki umat ki jonga bagi jumpi ngimde ban klet ya gamon ya ketiga mon gadiang ya ka voice of the people party ngitip ba ka politik ka jong kiwe ngyepi kaditang ka politik ka ba pendit ditang ka politik kaba kuah panle bor yano ngong yepi but sibun ki penbit ki wan ha por person ngong yepi ha por ki wan ban kumbas ngong yepi kumba isnong ibakam kendong bapli mo da sesyar ka bakam kendong mo sikiwan kile no da gitu ki agent gitu ki wan ra bat ki register kiwan ra ki register haman laki clean ngipi itu ki samla katu ko yin ka badon ki samla ki apule ngipi ki panlut de ki regomen na gitu ki samla ngipi ai me lapas la tuyuli ngalapas bi panai kot slide me panai pas certificate panai ki everything ini ki kot ki slide me panai ngan penio kam ye me ngan penio kam uni we mole chi me la kular penio kam to me hoi te lipat ching ki bodok pat pi la tangkam mas na ying cái ying lại chợt là đây là tin rồi
kan oban sin osan ban ot thok register thok pendak deh kata kan ke politik ke jing pendik ngong ipi kata orang kala jate yang po chnong jing nganong kom na le apa chnong jing kita giwi ki ejen ki wan ya bon thok wan tar wan pan ki kot isla ai kot isla pendak katin pendak ka kani katu ngong ipi kini baro ngong ipi ngala sakit dalam jong ki kemat de namar kata kata ngong ipi ken mau ba parari ki jing pendik khenla ki wan ha kani kisni ki bamenta ponda lajan kan mission bat ngim dei pat ken ban be thoi kata ngim dei pat ban be ngi timba ka politik ka jongki ka politik ka baja khlia de namar kata kadau kim salia wat ya ka ban thong ya ga ba pi ya ka ban ngro te parari ngi hap hi ban suthu ngi hap hi ban don ka chimun ka chipar khat ka ba shit ka ba shai kum ki bile ngong ya pi na pre ki jim thau ke bo ble na thau ngong ya pi ngi ki bile ngong pi ngi long ki kenrat ha barok ki liang ka jabing ka bangi don ngong pi u play u ai ni ka jabing ka ba pro ka ba shit ka ba shai de namar ba u briu u la pen u pen dum ya ka de namar ta dau ba unsa dum sirta ngong pi ha ka ji sha ngong pi u play u ai ni ka jabing ka ba pro ka ba shit ka ba shai ngong pi de namar ta dau parari ngim dei ban sha pen bi ngim dei ban sha pen bi kan mau bhai kata ngim dei ban sha pen bi la ha ka li la ha ka no ko benta ki wan ni pi ngim dei ban sha pen bi priang be tang ba ya ka bot de kan mau kai nya ban pisha ye kino ki priu bi kan nongrim ka bas kham ngong ye pi tang ga ne ki video ka jangan ka por rom ta khulish bon